Hapdang Jingkyrshan ke all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ban dawa na ke sarkar jela ban pen urlong ya ki mat jing dawa jongki khamtam ban khanglat ya ke jingrung ki kali kamai tourist ki bawan na ki wigi jela shaki jaka jungok kai ka ni ke jela lala ban sakhi ya ke jing ai Jingkyrshan uba Ardent mela basayomot MLA ke Voice of the People Party VPP na Nongkram constituency ya ke ni ke association Kajingai Jingkyrshan uniu nongmi khamat kalawan Lyngba kerensan social media ka bawla tho yaki kentien ai Jingkyrshan yakani ka association haki WhatsApp status jungu kata haka khat pratarek unai lur 8,000% haki status ki bawla bo uba Ardent ula tho lado ka kut ka mensem perkhat shimat jongi kum ka jat ben riu la isajmat ban pet yakani ka jinglong ni kham kloi ru ban Kyrshan yaki banabar ban I ya ujong lajong Hadu menta ngim pat sungtu namar dang sensyar ke perkhat shimen. Hakawai pat ka status ula tho. Baka AKMTTA kadai ban yang scam haka nongrem ke ba syong hok bat syong nia jongka. Bar hakawai pat ka status uba Ardent ula tho. Muddur ladaki pat ba Israel ki long kum ki khasi jongi. Ngatharai kitu ki ba imja na ka kam jungok kai perthai. Kin jen dalayang persya yalau jong unoy alam jongki. Namar la jan ars namru kathma kampat kut. Henry haki ka buram jong ka jat ben rio ka kham kraw ya ka kamai ka ji jongki. Ngide ban yo jing hikai na kani ka jat ben rio ka spa phidu menta la shai phidang la ban yo. Henry ka buram te anda ladu kanam wan phai shu EMB. Nakaliang Voice of the People Party VPP ru Lyngba ba bats khammer bo unnong ai ktien kalapha e ka Kyrwoh ban ai ka Jingkyrshan ya ka AKMTTA bat kumju ru ban dawa na ka sarkar jilla ban thau no ya ki policy ban wanra ka jingmento ya ki trai jilla Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya